Kinohikai SSA kibadan hapok kalama jaga Meghalaya SSA Schools Association. Haka arterik urisau arhajar arpusau kalarai ban kentaj ketulap kebahaya. Henry keladawa bag sarkar kadai ban pen scam shwai ki kam hikai gejongki bat gane gejingelo me gejingelang patba ahmadan student shillong lawan banishim pentar gi hajarut kino hikai na keleng ki district ke jela Meghalaya bat haka bakut jong ne gejingelang kele shimru ikarai de kobi kesur ban terwas ke sarkar jela ban pen kenria kino hikai SSA naga society shak education ban penne kino hikai SSA haka kam bakidon lembaga regularization neka security of service ban penhiat tangi kutulap kat baka kampat kalong kabam scam. Nagaliang uba Aristotle rembai ula pentip bagi nang alam jangan nek association kini kendo bat IT kedorkas hau menteri rang ba kejelau Konrad Kongkal Sangma bat kini kekenhuan kalau bu upor hapo armnai ban penurlong yaki jing dawa jongki. Ini nagaliang jong Meghalaya SSA School Association ngidon tangkan ni ban juba. This is not the first time bangi ki SSA ngiya ila kajong. Kam de chu kasin ka banongkong pi nagaliang jong ki press ki media ro pila ayu ki pila long aware ya kani ajan haman laki issue ngi ya laka jong bikum pila sakihi at the end of the day ka government ka respond yano ka movement ka jongno kata ka movement ka ba nakaliang jong ka government ro ka sim serious ya ba ade par kani ngi haka jing start jong ka government iya ka jing start jong ka government kumbang ong mai pimene ka India is a democratic country. Any citizen of India can demand according to his right mo ka ba don hok banyo ka kung hok chung ikan ini haga government ka ba kan bishar bat kan shim ya karai to mo ngan nakalian jong nganong kumno marka India is a democratic country kino ki dong chung jong kari India kila ban form ya ka association ti makiro kila approach sa government hakano korkom ki approach kitibha maki ban batai ya pihak kono kurkom ki move sa government ban pan ya ka 100% enhancement hena ngi hina kaliang jong ka association ya ka ka jingya lenti jongi bar ka sarkar menne ngila de penshai hi kedar habashai hapdeng jong hinoi kai si barokhot bat ko ma menne bangila sim hi ya ka to karai ba dak tu ki arli ki majik dawa ngila jet ya ka security of service ka bay de bar ka jing dawa jong ki 100% tingin kalian jong ngim don e ba comment ngi na kalian jong ka Meghalaya SSA School Association kabadang sa teng menta ka matjing dawa jong ikalong ka enhancement of salary but ka security of service ti hakajing ya identi jong ibat ka government nakaliang jong ka government hakajing ikendo jong ibat ki officer jong ka government nakaliang jong ki kila krenchai bayamenta nakaliang jong ka education department ka napring kini ki artli ki man nakaliang jong ka education department kala penkre menta shat ya ka cabinet memorandum nakabenta kumno ban observe ya ka service jongi saka po education department kambumut ba ka sarkar kal penkre ban wanra ya ka polisi kumno ban safe lani ban secure ya ka service jongu no hikai SSA hakatu ka ya ka tupat ka way ka matjing dawa ka baday enhancement nakaliang jong ka government kala de krenchai bayamenta ka sarkar kan le chwaya kan neka kan wanra chwaya ka polisi kumno ban ayu ya ka security yung ka service yung pinong kay ISSA kani ka mat ban pen scam dan menta ka security of service yung namar balay bang isim ya kani ka rai namar la abiang kat kitu kijing ki bang ila ki menchwa ki indefinite sit in demonstration ki rally lani but kumta ter ting ong ba gila sim ya ka rai meni bang inom pat penbana ya kani ka senjam ngin sa lepat hadin jong kani ka apnai kani ka jing dawa jingi menta ka singi kalong very clear nga ngi kwa ban pha ya ka message ba kumba brio hi deki hajar ngut kino hikaya SSA ki bala wan yeshim benta menta hakani ka jingilang da ka wei ka sur ngila shim ya karai na kini ki artli ki mat jing dawa ki badang sa teng jongi kata ka enhancement salary ni ban pentiu ya kutulop jongi bat ka ba ar ka dei ka security of service ni ka regularization da ka wei ka sur na kini ki ar ngila jet menta ka singi ba ngila shim ba ka sarkar ka dei ban penurlong ya kani ka security of service jong